Ka HYC nongko leo unit menta ka step arpun riutrik unailar araja arpuar hapo ga jingilam uba lursai khar hujan kum u presiden ban uba kitbok jerwa general secretary kilayo ban pli perda ya ka fast tour syafrang football tournament araja arpuar hamadan nongko leo la pli perda ya ka nega tournament da uba dan bok langkar lingdo u presiden ga HYC maulai circle kum u kongsan ban uba Isak W basayo moy u assistant general secretary kum u sembut kongsan haga jingadan rangkat lang kinongkit kam jong kasnong nongko leo bat kinongkit kam ke HYC maulai circle la penya ya ka jingelang da uba tarsit wanyang haba ai jingkren urang ba snong ba Alphonse Karwanyang ula pedang sobha ya baro kitim ki belawan ya simbenta haga ne ka tournament uda airu ka jingero ya ke HYC nongko leo unit ba la penlong ya kum kini ki program football ya ka bansei ya ka sap ka phong jong ki samla ka ne ka dong kathan uba Isak W basau ya moy ula ong haba phile kai kandon ka jingjob bat ka jingsha job Henry kan maula da phiramru nang yai trisitom baha ka wei ka singi phin sapoi be sha ka thong ula ong ru ba ha ka jingile kai la don ki jingya bakla phemdei bania bunut Henry phidei bania map ya klet uba don bok lang kharling do haba kren kumukong san ula ong ka jai penriu jongi kala keu ha ka football haba bun ki samla jongi kila don benta habun ki football club jongkari India barka football hakini gisngi kamlong shu kum hakish phau ne arfos nam kibala le kisamla don sap ha ka football menta kila im daga ba ainuksa ba ha ka wei ka final football hanong gendong lawat player nang ne nanong ba shilong batang ha ka final utau player ubale ula ka maisan hajar tengka kane ka panpau ba ka football kala kiu Henry ulayai ban bahareng karengkat ka football pi kisamla pidei ban minat sah ki jing pule kumju pidei ban kier na ki jing di buaj ke bakta ya ka met ka phat bat ya ka imlang ka salang la kantu unone unong yalam ha kane ka singi pli perda kala don ka jing kun ha pedeng ka madan maukar FC bat ka mau siat khnam FC ha ka ba ka mau siat khnam kala job da shikol la not ya ka tournament an pan ha perda ha kalai turi unai lur ar hajar arpar kane ka long kat kum kerwa balapha na US Marwen organizing secretary ke HYC maulai circle kumju unit bapnya ikni jingalang wat hajing le kai udon job udon basak job le pundai ban dan kenono thong apa kini basak job le petang dai ban le persyang pol sak thong banile khamba hajing le kai bat hajing le kai musto kadai hajing le kai benang dak sotonat kamdai kenono bu not le bu shon habadan kenono jing bakla hajing le kai datang ni kini bersyukur terus terang ke pemta ya ke pakai HYC nongkolo unit kalabu ya ke ski play perda ya ke first terus terang football tournament bal peniat hang ne po madan nongkolo ngai ko play ru ya rong ba shnong bal ai ki kentien sembo jing berkat bat ki balong ki jing hikai nagamda jong pi kum ki players ko play shibon ro ya iba Isaac kum i asen secretary jongka HYC sengkeme iblayo ban kerku kerdo ya pro art ligi team hasyo pimi madan bat kham tam ye piwe ki baidan lang hagari ke lempung bat kat ki bayo snol lang bakani ke court ji pisawa ka kerteng jonga kalong bat don bok lang karang do si kor i barok ki ngashwa ban ong tangwe ba ka football hakini kiski ki pemerintah kam de show ka football let's say hakitki shipo or posnam ki belada samla ngatup ba pitrang pisliang ban kiu kam shijurang ban poi syaki benta lane syaki clear lum jongganam dan kam ba pin pen i kasap ka phong nado ba pedang biang karta nginumla benlem ba napok ka state ma clear jongi labun ki players ki baikun ki ISL labun ki players ki badan hapo ki team club ki prepare jogori India bat kham tamro kilayo ya ka jingsiu ka balik sing la ban ong ba kelala ban survive nam ta ka yeng ka family jongki kanuksa ka baret mana gede kala dan ka wei ka snong ka boong yang asuma sa penuat players namar bang ngidan ka final football hakata kata ka jaka nga penuat players tinggal squad ban ong ipi ngampat ju tip ba ki players hakane ka generation ke ba mopi menta pimi madan kila yakot bor bat sibnai ke bot kata galong ka kubor ke bosutonat ba
Siplai pawai kebomut sang hajar. Lalai uwe players ni nombak shlong bani dan bentah ha kata tournament kabaya kini final. TKI ke bang kuat benong ipi kumki i samla samhoi ke bedang kiri san. Habo pidan ni gini kesap bani lekai football semua bawa nom ai ba manur ban wan to no itu kesap dah ka ba penjot lane pengop haki jingdi lane haki jing sniu jong imang salam. Beli ngong ta ngalai i ya kat to kat ni kisamla nane na syomolai jongi. Kila dan kesap kepong ngalai itnat iki ha kapor ba bangim jong penlong tu under 16 po madan mulai madan he dai. Hre hadi katok ni kapor wan bantu no yang tu kasap kepong lengba kata kasap kepong keba ijli ke imlah salang ban ngap higi jindi basniu tementa kita kisamla kelakut karya jongki kapuli putiro kila drop te ke ke bang kwa ban ong yepi kum kinu yelam jong ka HYC ngingi kwa iki samla nalo ke football pelit jemuro ha kapuli puti kitu badang dan haki school haki colleges soba konsentrate ke puluh putih nomor bah harengkat kajing tepi jong pi ia katakan football totip ro ia kabor jong kulom kabomot ke education kalong kabakam hajrong tenang leng jong nga komunoi lam hagdi kapor nga slow ban ai ko play pi bro atlet team ko boong ni le peningkot ban kra nagliang jong kamadan mau khar ban nagliang jong mau sak nam enyo ban play perda hagni ke step ke bamenta nga ngej hapring ke jing le kai pen i ya kata kasap kepong keba ubrei nung burung thau IP but wan nom ai ba kata kajing long dom bi nane kata kajing long thoi ma kandan opreng jopi pen i kasap kong players kadang kajing baklah hang ne hang tai ai ba kajing baklah hamadan kat kut tang hamadan referee lesi udan kata kabor keba hakle do ulak ban ai lukan ulak ban ai rot kan kadi ke syong ha kajing start jong referee but tangwe ngko ban ong ro ya ke HYC nong ko lo pila penia e ka bakum ni ke tournament nang penia chu chu lesim ta snam ke first la shel snam nang penia chu chu bal hakiwi pat ki snam nomar ngi suthu kani ka dong than jong ka lesi na motor showroom ki bobon ki samla ki badan sam hare ki shukut no nama bom judan ba penlong ye ki tournament telung ba ka ji penlong jong pi lesi kan sadan ka we ka ski ba ki team ki bala kham ki hong ne po shlom mo kitiki football club nani shlong lesi kom karang dajit kalang sning lani kamau khar kamulai hagoi kaski kin sawan ban pet iki players jong ne ka dong thang bat pinsai sha select ning kong e haki dengan ngit scam nang itre shitom hakajing ikun bat kham tamro minat hakajing pule bat yele ban kyar na ki jingdi lani ki jing menlen ki basli ki baktai ka kot ki ajong pi ni kitbok kirwang ya gani ke tournament ke bersang mentah hadu benda penkut kalong ke job bar bayar bet yarenti leng ba kajing dorkat bar kajing penia jong nong bu nong thau bat kham tam ke choisi nong ko lo nang itrei kham bha la kalong ha ke imlang sa lang la kalong ka snong thau